Kajingmi no jong kikatu katni kinongelam nakasang NPP Jirang constituency kaba kentup lang UMDC ba Victor Rani lesi kala bandai kadau jong kajing slam ban rai kertong ka parti NPP na Jirang constituency ban ya aireng hakane ka election MDC arajar arpausan Henry hakan riu tarik ukalalung kuat arajar arpausan kinongelam bahakmat jong ka NPP Jirang blog kila penlong ye kajingilang jong baro kinongilam ka parti ban ye syong perkhan sani halor ban rai ka tiket MDC kaba hadin kajingimir jingmut lang baro kinongilam kila rai ban penyang ban yakun hakane ka election MDC kum kertong dau ba sustenance atun ubadei UMLE ba menta jong ka Jirang constituency habakaran nakading kinongilam bahakmat jong ka parti kila penpau kajing kerman kabas kem kabau kortong uba kila jit ban penyang ke NPP kadon ni ke jingkerman ban jom bat kilo ongru bah ke jingmino jong ba Victor Rani bati katu kat ni kanam don ke jingkta ru ya ke parti hakane ke election MDC namar ki babun hi kinong kersan bat kinong yelam ki bashirham kidang yene skem tat hadu menta bat ke parti hadin ba kadon ke jing rai jongi MDC jongi ba Victor Rani ba ila resign naga parti ngila don ke jing ki jing mut ba hakine ini ipor iba kandiat kala don ke jing strong hapo ka umdum kumno ngile tenre la don ru kat ne ki rang giru rang ba di bla perkhat ba da kumno ngile knang baka parti kanum sakema kile rai bat kilaya syong perkhat baka wei ke jing mut da wei ke jing mut ba kinya bu yo ne MDC une MLA jongi ba sosteni sotun ba inshim ya kata ka jingki kli namar kapor kalalong ka balengkot bat mla shu ban lej ban penitu sekisnong pitau di jongi ya kita ki ladon ki kandidat ki bala ki katu kan ni kandidat ki bala ai kerteng rei namar bakir ki sngaw don ka jing kitli ya ka parti balada ngingin ya perkhat ya ladi kamlong kaba sup bangin job nrei nang baka parti kan yo kajing job kabadon burom hakane ke election MDC ila IT sya u MLA jongi iba sosini sotun ba in shimhi ya kabenta balong banyeng kum kandidat jong ke MDC kum ta mingi baro kilong kuming dap kajing songmen habang yo sngo hawat hapreng kata kajing ki jingmut ngila kemen bang yo biang ya kane kabenta bai MLA jongi la sim ya jingkit kli banyeng kum MDC hakane ke election arpo san bat nginget ru ba mangiru kum kinong tre jong ka parti nginda tre sitom ru nang baka parti kan wanra ya ke jingjob ke badan burom kum habis ni kepala belajar hakini kindiat sini agak bede begini ke parti ke jini harga bana kaliang jongi sitting MDC Babu Victor Rani ila resign mo ya kini kam nama kata kala pelong ya kini ngelam ki bakmat ki tinduan ke jingkit kili rengkat pada MLA jini ha ka bangila yalum ya ke meeting bala sim ya ke jingmut kasur ke pai ba leng ba kinong yalam ki bakmat ha ka ba laken thup ya kini kinong yalam nakaliang jong ke Western Riboy bat nakaliang jong ke Eastern Riboy di kini ke GS Road bakata karai lane ka jing school jumut jing galong haga jing lengpot ju kapor ngela sim nya ju kasur bakata galong haga ba MLA badan borom jini inhab ban sim ya kane ka benta na ka benta kane ka election NBC ba in long kum kandidat na ka benta ka Jirang konsi haga ba ibat ne ka election MDC menta wa jara kusan dikata galong ka ai ka bangim sim lakni lenti ni singaw ya ka ban penpau haga ne ka por akmat jongki ki social media kinong pathai kubor ba ki pat ba ki dei ban siu thu ya ke ga bangim shamla mundur ni siu ban ong hakene ga por ba ublei ubastat uyalam knang bat lang ba ka jingalam ju undon ka jingkerman ba ini kandidat ki badai MLA jungi inpoi syakathong ka badon borom na ka banta ka election MDC kata ka dei ka banagal yang jongi ki pat ba ki badon hapo ka Jirang konsi ni don ka jingkerman lang ba ka jingi trelang ka jungi bat de lang bakane hagane ga sing pen pau ba ublei hi ulong sya ubasta ya ke ga bangim sim lalang ban mudur lang ba ka jingalam ju kala pelong ingi bangin yo ban ya kendu langkum ne rengkat
bat kinong yalam jong ki samla ki NPYF ki long kami bat kum juru ki long pala ni ki rurang ba ki bah khmat rengkat bat kinong yalam snong ki babun ngelayo ban ya donon kat hagani kapor namar kata lengkot ni ki pau ya ga jingsungu ban ya don ru ki kermat ke baskam banang ne syakman ni ne fresh tom rengkat haga jingilam jong MLA badon burom jini iban long bukan dia na ko dan election MDC arah usan